sustainability and responsible tourism. Khasi Jaintia Butchers Association haringkat ka Fkjp kala IT ka Shithi Persha ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ikong RM Kurba da ka bapenpaw jing Persha ka Bajur halor ka Gaw Dhwaj Sthapana Bharat Yatra ka Bansalong Shen. Hadian ka jing Ïakynduh bat ka Deputy Commissioner u President ka Fkjp bat unong ai jingmut jongka KJBA u DC Kongsit u lakren syakilat patai kubor da ka bapensyai bakane ka Shithi jongka seng ka tmu ban pensngau ya ka jing Persha ka Bajur jongki ya ka phang jongka ne ka jing yalang ban penbena ya ka masi kum ka keme jongkari. Lawan banyak Ïakynduh ya Deputy Commissioner jaki East Khasi Hills. Halo jong kajing temu kan pelong itu ki seng Sydneyam Hindu ya kata karali ban penpau ya kata ka jingso ko jongki ba kata ka masih ketika belai hakajing nget ke jongki tengi hi kum ka jatben rio ka ba babam dok masih ba te kalong ka ke ba bom Scotland ban alat ya kita ki Sydneyam Hindu begin wan saya ka jala ka jongi saya ni ka ri ka jongi manwan ban warak man ta jing punya Sydneyam man hakaba kalak pan pendan penlong man kadono ka jing ya phe jatben rio hakani ka jala ka jongi